Hani video ba mata nga ai kublai kerpang ya kini lam jong ka singras do but ya ka wet no foundation nga ai mesim but nga bo ru ka jinduai ba pinang la ban tur chakman habedai bat ki kamba bha ki ba phila na kapor shikapor ngai skem ba da ka jinya trichtom da ka jinya snokti iwai kam jungi kan long ka ba sei so ban idan kam shisha ba kum kini lam in yai peteng ban yai la ai kam ki ba ngi chula barabo ban nga shani skem ba kani ka dei tang ka lenti ka banak mat ban ni sayo yo so ba tiang hadin mo leng ba ka jing na jingmu jongi hakal ti ka bangi hat kuble shi bo nya pi baro nga e bat borom yo pi ban nga shania ba utrai kan rat un pli klat yangi bangin yo ya ka met ka phat ka poi pakia bangin yo ya ka jing pang ka jing start mo bat kham ta me bangin yo ya ka jing kemen mo leng ba ka jing sne e jo trai kan rat kuble yo pi nga borom bat nga sungu bat nga long ru bre ubran pok shisha ban yo ben trai lang bat pi kuble shibon kuble kani video kalong ban ai men sem yo pi ki paranelam nang ba pinya chakman haji tu ba pita kuble shibon kuble